ngelap da ke sungu yu blai sai sen ne ke por ka bamenta ya ka ba ngayo pat ban ya kren biang bat phi sai sen na ka ktien ke jong blai banga ngai akan ke por try don ya ka khubor ya ka ban pesngo hapdeng jong ilang akan ke por ka bamenta bal ngadon akan ke por ya ka bangan puli na ka ktien ke jong blai ya ka bangan hikai naka gini dekat kot gini dekat lenong ya ka bangi la ju puli ba dan artli ki bentai ka banga kwa ban kren gini ka por tingnya pechwa ya gini ka benta na ka gospel ka jong Matthias gini ka lenong ka ba khyndew ya ka dekot ka ba khat prater ter ka ba ongum ne ngaru ong ame ba melong u Petros ba halor uni mau siang ngantei ya ka balang jonga tiki khrdap ka jok kenom la ya ka bangan ayame ya ki shabi ka hima ki bneng tiki ai ru ka bamente ak khndau onte ya ka bneng ru bar ka ai ka bamen pelat ak khndau on pelat ya ka bneng ru onda gumta ula adong ki senran jong u banom yetu ano ru ba ulong uta ukres pihang ni ka bible ki tu yangi ba u Petros ula yo ya ka jing penshai ula yo ya ka jing pen pau ban itu ba u Jisu u dei shisha u taken u kon jong blai hangni wong no u kli u Jisu wong akibriu ki ong yu yanga ti kila ala ka jong jing batai yang ta bat hadian nang ta u Jisu kli ki senran pi bat pi ong ade wei bat yang ta shipang ngai kila sngap jar kim tip kumno kin jubab nrei dei tang u Petros u ba jubab ong melong u Chris u kon jong blai wa im tadi ta u Jisu ong kamdei ka do ka snam ka balapen pau ka tan rem layo ka ka jingpen pau nau khpa baru ong wanam yathu wala adong iksenran ngi ka pakhado ong ni wala adong iksenran banom yathu hano ru ba ulong utau Chris pi u Petros u yo ya ka jingpen pau ba u Jisu u dei utau Chris ba namar bu yo na ka jingpen pau ta ding ta u Jisu ong yu Petros namar ba mela snutu ya kita namar mela yo ya kita ka jingpen pau tading ta la ai hame ya kita ka bor ya ga ba om tang kita ka bon re ta ki shabi jong ka bneng baru ong ru mo shabi jong ki hima ba ka babel ka ong ni tengan ai hame ki shabi ka hima ki bneng ti ke ru mente khndo ente ka bneng ru ba ke men pelaj ka khndo pelaj ka bneng ru ya ka jo i ke bentangi i no Matthias si ni nong ba khat pra kini ka khot ka ba khat pra ka ongom ni si sang ong phi ya ki ru kat ka finte ka khndo onte ya ki habneng bar ka ru on pelaj ka khndo on pelaj ya ki habneng pat nga ong phi balada arngut na phi kin ya kutlem ha ka khndo spang ke ru ya ka bakin ya pan kan long nau kpa jonga uba habneng tadi ta bangi puli ni ka ktien ngi yang ne bo Jisu ong ke fite khndo onte habneng bar ke gen pelaj khndo on pelaj habneng bul sing yim su tho ya ne ka jingmut kamut kumno ke kita ka bangi te ke kita bangi pelaj ha khndo bat ladangi pelaj khndo la pelaj habneng la te khndo la te habneng kwa banong fi tang ne ka wei ladangi don ka jidai bat utau ba habneng ya ka bangi te khndo kan te habneng te ladangim don ka jidai bat utau ba habneng ladangi te ne ngi pelaj kanum don kano connection bat ka beneng tading ta habangi don ka jidai baru Jesus Christ uba long shisha u Chris uba long ru utau nong penem jong ka perthai uba long ru kon jong blai ba em tading ta kombo Petros lai thu yu Jisu ba udei wei tading ta la ai u ya ka ka bor ba unyo ita ki shabi jong ka hima ki beneng bat la ai u ya ka bor ka ban te khandon te beneng tading ta la da ngidon ya ka ne ka jingpen pau ba la da ngidon ka ne ka jedai baru tahu budan habneng ya ka bangi dua ya ka khndo kum taun pen scam habneng la dangi te hakane khndo la te ro habneng la dangi pelaj ro hakane khndo la pelaj ya ka habneng balai namar ngidon ke jedai bat uta uba habneng tadi tahu Jisu ong la da pi seng ane lai haka kerteng ke jonga hangta ngandon rengkat bat pi tadi ta la dangi ngidon ke jedai bat uta uba habneng lang didon ane lai habangi seng haka kerteng ke jong utrai ru undan nabneng unwan haka khndo bandon rengkat bat ngi hagata ka jing sekri hagata ka jing senglang ke jongi tadi ta ka bakongsan ka long kumta ngi haban snotho ine ka we balala ngem don shisha ke jedai baru bahabneng ta pile kat ba pile ana khndo pi duai pi te na pi pelaj kanom dan ke efek kanom dan kata ka bor kanom dan kata ka jubab ru kanom dan ke jubab
ya ka phi duai hakane ka prathai ya ka fin I ka jubab na bneng tading ta nganget leng bakane ka khubor ka ne ka sngi ka kwa ban penken mau ya phi bangi hap bandan ka jingdai baru Jesus Christ ngi hap bandan ka jingdai baru Jesus ubalong ukon jong blai wa im ngi hap bandan jingdai baru Jesus Christ ubalong unong penem ngi hap bandan ka jingdai baru Jesus Christ ubalong utau mau siang ubalong ru mau uta uba ka balang latei halor jong u ladang ngitei halor kan yam ka rukom ladang ngitei ya ka balang halor ka jikai jung ka prthai ne ka jikai jung ki nyam ki rukom ladang ile ka ek hakane khndau kanumdan kano ka bana bneng ladang ite ngi pelai kanumdan renga kwa banong ifi ka ne ka sngi ladang idon ka jinga dei baru Jesus Christ tadai dai ka balang la seng Nongkhryiem how Jesus Christ la seng Nongkhryiem how Jesus Christ baladang iyo akane ka jing pen pau badeng tala dangi be ikik soy akan ka perthai ka boran badeng kawan barkin pen kerja ikik soy ladang idon ke jidai botau bah beneng ladang duai ki bapang kita ki bapang rukin yo khia bad ladang idon ya ke jidai baru bah beneng ladang ite ya ka nono ka bor jo ke jingdom ka bawan ban le don bor late ka bor na beneng kawan her bad kumta ka te si shai ya ki bor jo ke jingdom ladang pelat no mau lang ila ban duai ban pelat iki beri nak syak te syak khom nak ksoi ru lalangi hukum yi kita ka borda beneng ru am kawan bat ka pelat sisa ya kita ki beri ki bayo ya kita ki syak te ki syak khom tani tang ila ban te ban khom ngila ro ban pelat tani tang kwa ban ong fi ke ni kesngi la fi kwa syai ka bor bala fi kwa syai ka jubab kadai tang kata la fi don ke jin dai bat utau ba beneng ya ke e ka fite akhandau late ru abneng la fi pelat ane ka khandau la pelat ru ya phi la pelat ru ya kata ken habneng bangangai utrai na ai bor fi ane ka sngi rau jisu umde ka niam ko rukom umde ka jingya dai shim lawan ban seng niam shim lawan ban le kano re wan tangane ka wai ban don ka jingya dai bat nga bat phi manginan ka jingya dai batu dai tau trai ngai ukwa ban persngau ne ka khobor ne ka sngi naga benta jong hilang hagane ka por bodo agi ita ki shabi om tambu ai hau Petros wai to shabi hangiru ye ki shabi jong ka hima kabamot ngidon ka bor ban ple ngidon ka bor ban khang tadita ngidon ka bor namar bala ai hangi yaga ka bor na bneng daga jing ban slek ka jong sim khoi daga bor ka jong Jesus Christ yaga ba ngila ban khang yaga ba ngila ban ple tading tala da fi ple yaga jing kerku haga jim jono jongno ka jing kerku na bneng kan wan tada fi la ban duai ban kerku ki khon ke jong phi ki khon jo phi kin long ki bala kerku pila ban duai eno ban kerku yaki ka jing kerku jong ka bneng kan her be agita ki breu ka jing pe sler ga la ban her la da fi don shi shai ke jing dai baru tau ba bneng fi don ye ki shabi ba pila ban ple ke jing kerku ke jong blai ba pila ban khangru ya no ke jing trai ke jong baman ya no ke jing trai ju ki ksoi ya no ke jing trai ju ke jing tim ha ke jing em jono la da ke ya phi ik khon ki jong phi ni ya no pidon ka bor ban khangru namar pidon ya kita ki shabi jong ka hima ngai akali ka ski traun ai fi ka bor nang ai fi ka jing suk thu on ai fi ka jing dai ka baklan ka jing dai ka shisha ba Jesus Christ badai ta fi dwai la fiate hangne khndo la fiate arngot la ter hobeneng drinta ko amno fila da no ka major decision ya ka ba phila ban rai la da ka de king ka sam la da phi don arngot ma phi ba kurem ke jong phi ne ma phi ba kurem jong phi la da rm la te ane khno phi don ke ji dai ba Jesus Christ badai da bible kong la da utrai te ka ying ki minat len ai ki batay ya kan re la utrai te ka ying ngai dan balaan penjot ya ka ki ai kumno utrai yo ban te ki ying la tengah ba ka tengah ki kut lang ya ka ju hang nia perthai kum ta kan long ken ka ju bab na beneng ta ka ying kan scam ta ka ying kan internet ta ka ying kan long shek ka ba pho ka ba phing da ka buram ka jong utrai mga kuan puli ra kanay ka po na katin ka jong play ya ka bangila ra ban shemo no Marcos nilong khyndew kanay ka khot ka ba khyndew ka ba katin ka jong play ka ongkum ni ka ong kini ki dak ro kin bot ya kita ki banget aga kerteng ka jonga kini be no ki ksot kin kran ki thli ki batmai kin ra no ki besen bala da ki di kano ka ba peniap kano pensniu ki kan kin bukti ha ki bapang bat kita kin khia ong ka katin ka jong play tading tau try jisu la dap ong ye kata wong lada pide ki chonga ki dak kin bot ya pi sheno pilai
nama rapiat mapi kadak na beneng ru kabot ya fi kabor ka jong blai bana beneng ru kabot ya fi tadeng tau jisu ong kata pidon ya kabor fi gini ki dak kin bot ya kata ki bangat ha ka kerteng ka jong Jesus Christ mar blai pidon ya ka kerteng jong Jesus Christ utau bah beneng udan ka jing dei bat fi tadeng ta fi pendon kam ka kerteng ku Jesus Christ ka kamba ka ja fi la ben be gi sut fi la ben kren gi tlik ki batmai fi la ban rano igi besen ki don ka kti ke jong fi bi control ma pi ki bor jong jingdom la la pi ong let la la pi ong pet shong te shong yang te yang ka de kata ka bor ka kti ke jong fi ka ikhtiar ka bo blai ai ka kti ke jong fi bala vidi kata ka ba peniap ro kan pen snewi fi kan fin bo kti ro kita ki bapang kita kin yo khia ong ka kti jong blai na kwa an puli ne ka por ma Lukas long besau kini kita dekat ke ba Sao Paulo utrai ongum ni ti habala sep kesngi barokat ki badan ki bapang da ki babun jat ki jingpang ki lawan lam ya ki hau te ulabo ikti halor wei po wei na ki bat ulapen khia ya ki suit de kilemi no na ki babun te la pertajam bagi da ong ru melong ukris ukono blai henry haba ula snang yaki umsya yaki ban kren naba kilatip ba ulong ukris tadi ta ko abana fi ni kasngi ba jisu udan ni ka bor na beneng tadi ta wat uni ka de masu ongro lem dala ai me ni ka bor minam la ban le ini ki boro ye ka jisu le ka daw ko long ba ka don ka bor na beneng tadi ta habang idon ye ni ka bor na beneng jisu udan ke jede bur kupa ka de yangi mendan ke jede baru Jesus Christ ubadan menta ketika mon ke jong kupa tadi ta ye ka ka bu try le wong pila ban le kam kraw ye kata man ngai ka ni ka sngiv yo ni ka khubor fim dei tang ban long ki nong yo snow ni ka khubor re ngai to ai ba pindan ka jede ka bi sha bo Jesus Christ yo ba ha ka por ka ba kot yo ba try nong pi ong nga try ngam i thu ye pi de bon ki brio ta kesngi wan mot ki ujisu ong kita ombro ong nga try ban yorung hagi ma ki beneng ritang kita ki bale e ka monuk pa jonga ubah beneng kam dei ngi chu khot kai ya ka kerteng ujisu mdei tam ngi chu shakri kai u hendring hap dan kata ke chinge dei ka ba shisha bat ujisu tadei ta ke e ka bu try le ya ka e ka ba ula kular ya ka e ka ba ula klen ya ka e ka ba ong pinla ban le am kan ja bai kum tahi ngai trying ka khui fi ni ka sngi menta ngi dwai no ha ni ka por ka menta trying ai ngu eme ba ma ai ni ka tien ni ka khubor ka ni ka sngi ai ngu try ba me ko kuna melawan na beneng khyndew ban wan ko kuna try ban ye shem bat ngi try shisha melawan ban shem yangi melawan ko try ban don ka ta ka ji dei bat ngi ko kuna mela shem ko kuna ya ka jongi halade mela ai ka jong me hangi ko try ka ta mela it yangi mela shem ya ka jingyap kana ma pun em yangi mela pun mi la ka snam ba men sat ya ka pop ka jongi ngi sngungu de try oi mela kiu no shabeneng ko try oi mela yap mela mi pat ba mela kiu shabeneng mela pa yo men sim ba ko ru ban don rengkat bat ngi ba try ha bangi don kini ka ji dei bat me ko try shisha ko mela ong blai ma ai ngi ya kita ki shabi jong ke hima ki beneng mama ai kita ki shabi mama ai kita ke bor ya ka bangi la ban te bangi la ban plat ngi sungu tra bangi don ke jede bat me ko try abangi ngi kren ko konrat ka bor na beneng kawan hiar ba ka bor na beneng ka pendep ya kata ka bangi kren la ga dei bangin plat la nei gede bangin te la bangin kang ne bangin ple na mangi don yo to shabi jong ke hima ki jome ngadwai man kar khui ki kon ki jome ba ba ki shisha ki long kristan tra ba kin long shisha ki nong but ki shisha ke jong me ki badan shisha ka ke jede ka ba scam ki jede ka shisha bat me ko tra om tang ha kanyam kor kom om tang ha ktin ke thlit en rei ki badan ke jede shisha bat me tra dwai kar khu kon ra tra ni ki kon ki jome kar khui ki ko tra ba kin dan ke jinge shem ka batmai ha ke ski ko mo petros uyo ya ka ke jingpen pau do khpa na beneng do men sema ko piru pinyo ya ka ke jo ke jingpen pau ha ke si ban i thu bo tra de e adwain kar khui pi kane ka por ka tenge jong jisu nong pnem amen but amen train kar khui pi ngin sai shem par la shai ka sngi ha ka wai pat ka khubor step khu blai shibun yero yutrai amen amen